Nangit baro na pilatip hai shapang ubirbor ulong wei ni menteri jongga ying sim Delhi haki por hendai. Menteri korbari jongga nega ying sim yedai jingmut setia bat ubirbor haki kampenya hima sima baro. Ta kaladan shibun ka jingyaat apedeng jongki. Uni menteri ulathap bunsin kumno ban yo daw ban penyap ban penklemran ya hakmat kadorbar. Henry manyo sedia kalat ke kabu ke bebiang. Ha ke bakadu ubirbor ulas ngaunya ia gane ke jingya syurut para rangba. Man la kapor kumta ula pet no syakawai kishnong ke beret ke bahak kejat jong kilum ki bajerong. Ula syong ula suk san shibun hangta. Bat haba udan hangta shnong nadu ukna ubarang syumi nakakom. Hadu utemen ubala janlet syakaru ki bat sngotenat ya ubirbor. Haki jingyalang jungki baro kimbit bandu yau namar ba udan ya utlij ba pena bat ki boit ki baharu kam ban pen sngobha ye ki breu ukuran tang daki kentin sngobha ki kentin sngotunat suda ye ki breu baro judan ru menno ka khmat ka badum henry ha pedeng ke sngosi bat ki jing jong baro usai la ka khmat bat uphu samrki ya baro haba Persia ula yo sngo naga kling kateng ba ubirbor ula pet jendat nalaka kam menteri korban thma ula sedang ban tenjuk bor ban pan ketien Delhi ban ong gumne ko para siem ko para kemi daga nega karua nga bentiap api banga kwa ba pin pendap ya kini ki khra jonga daga jingstan bat ba pidai ban penpoi ya ka hapo ka shisnam lada phimla hakapor ka balingku snam nadu ba philayo ya gane ka khubor kisipai jonga insawan banshel dara ya ka jaka ka jongpi hakajat kilom tha kublai shibun ya phi ko baras kombadan hakene ka hukum hakata ka shiti lapenkun kani ka khubor kalapen bayong nganye ki khli jongi menteri kolbari par ulamare ban bran sha upatsha ban yathu kumta kila thau mardol ban wat shano udan ubirbor namar dai tangmo ba syampang ya kumkini ki jatkam kumta kila penmi deka hukum siem syakeleng di jela kinong ba kinong red kilang skor bagi basan bagi sordar barok jongka hima bakin wat ye ka boj jonga ne jingken tem ada kimla kin hab ban siu kuna syaka yeng jingken show jongka hima marshis pa tingka ka we kishnong laong ye ki bab kin sa pen sngai bha deka jingbam pat uplang ye ka we ka belang Henry kata ka belang kan sa kumju ka jingkhia Pembala walam ningkong yaka syakata kashnong. Kani ka belangki di sim Delhi. Tekala let boy haki dong kilat jongka hima baro. Henry kim mansyam setia yakata ka boy. Kumta kila deben siu yakata ka shispa tingka baro. Bat ka ying jingken show ha Delhi kala janshlai daki tingka. Khaddu kani ka kam kalawan boy haka shnong badon ubirbor. Kirang ba kata kashnong kila lum dorbar berkela pan boy kumno bikin le yakani ka kam. Ubirbor ulas nang yeki kumne baro shishnong pinyeng banbe kla menta kasngi walam imru ya ukla hapo karu bat pin sathau ka we kasam ka bakalut bha kudum bat ker yakini haka ar kamra haka we nakini ki kamra pin sat ya ukla bat haka we pat pin sat ya ka belang menmet ai kini ka belang kan bam slari hadam lani ki slalang pai bat usyana kat baman baro shisngi bat wat penjan yaka syaukla Henry menmit pat pinset yaka hakaju kasam tang da kumta kan mi no baro kepala bam baro shisngi bat kan sa kat ju ka jingkhia jong ka belang menstem kita rasnong kila le tik kumba ubirbor ula betha kila ai riu hadam la usyana la uplang kat baman mensngi Henry menmit pat kila set akasam marshi kamra badan ukla uta ukla utang syui ya kata ka belang ula kerhu uturut baru yale ban prat na khap ki serdang ban yo tro ya ka belang pan namar bakala ting palat kala lembir bat et pasat ya ka madan madia baro shimen bat ka pa me shime anda kinong thau kilawan thau men step kila syam baga jingkhia kala sa kaju kumtai kila pen pha ya ka belang sha Delhi lem ka shiti na ubirbor ka ba ong kumni Kusiem kan rat kato ka belang kalawan pai syapi ubir boru uto na din kaja ayu ya kisiem
bagi pisah haduk katne utang supaya haderhi ula keli na usiem ya kadau bat anda ula sengutu ya kaduk kadang baro ula ong kumne samaria itaru balai pibit sniang menteri rangba ti artli ki thleu hakadong kper kisiem haduk sengkai ke jingjeleu bat sapendap da kasbo sudah thung da uso khia berupa thau marsi thleu bat ai kin por halor ki rensan blashna bha kitang sedang banso pin prung yaki syapo kini ki khra jong usim persia bat penam yaki hangta haduk bakinda he bat khatni aphas mam hadin kata sedekhat yaki jentang bat walam yaki syanga ngangai bagane ke jingstan akita ki arkhra kan pensu jer yaka hima persia barok gawai usim hangta ulah hukum mi menteri kolbari ba unle ko ba ulaong ubir bor enda la dei kapor so kita ki jingthung kila penam ye kita ki khra ba suki pasuki kila dab bat nang dab bat wandur kum ki khra hapo hangta enda kila khatni abhasmam ki selechem ye ubir bor ula shem ye ki ne ki khra ba ula pha shu sim persia rengkat bakane ka shithi ka ba ong ko sim persia tang shi khra kala biang mo henrenga pha ye phi ar khra ka jingsta pin sei ye ki klem da pen pat ye ki khra bat klem da pen sniu ye ka jingsta ka badan hapo jengki lada bakla na kane uphot uperton jonga un ap ye phi a khobal pas nga ai por ye phi tang arbnai banle ye kane na tho ye kane ka khti jonga ubirbor na ka banta ka ying sim delhi hey wat bakla ho na kane maham ubirbor ye usim persia kahima persia kala khnyu nyak tang shuyo i ya ka kerteng menteri korbal thma kaying sim delhi bat kloilan kala pha shipau kit ka ksiar ba rupa ba ki khashor ba shispa song ki jan karpen halor shispa tli ki hati kene kalong ka dor jong kita ki ar kum ka jingstan bat ka nam go jong ubirbor bat nadu kata unang kham e shu usiem ya ubirbor menteri kolbari pat unang at lukhi hapo marwai kat bo usim unang i ya ubirbor kene kalong ka khana lingkot syapang ubirbor uwei ni ke menteri korbathma jong kahima delhi hakipor hendai khablai shibor